Khoblai sin biang fi ki perlok perjor ki bijupai ya ka video jonga pok adventure blok ten laslam klem yo mi video de na kadao kajing siapan ngat ka channel jonga haka reuse content ban ngabun kam haka ban apil ya ka ban snai ka video apil ban pha sa ka YouTube team perlok namar bangalangat yalade hagane ka apot namar kidau jong kecing bakala hangni hapai bat akwa ba kane kai kai ka bangalamat akwa ba phiru ki bam pat yo mat ya kane ki bam pat semla dia aka channel ke jong phi tengah akwa pin like na kane na kata kadau ngawan hangne ban snack nang di video ban pen i sepi ba pin nomle ya kita ki baka YouTube polisi ka khang perlok bi ngala persang banwar gilat yunti ban sna ki kumno ban sna ka video appeal bat kumno bangan like na kane ngala phone ki perlok YouTuber bakin ajing irap bakin pensalem ya kane nrai omdan bala bat dala dehi ngala wat benia bat ngalalap nang ba kajing irap jong kene ki AI yu mo kum ka ChatGPT ngalayo kanuksa bat ngelabu ya ka pil video bat menta kadang don habdeng ka lenti ban poi ka thong kadang bu por nga bangan pendep hadu benai ba sipau wala kata la wala dangam pat yo ban kamay nagane ka video ki banga upload na de na du ba langat agar use content nrai nasna ya video pat bakan long kanuk sai phi ba pinamat bat hoi pila ban like lada pingat makana agar use content pila ban ngat tang ba pila ban like lada pila pendap ya kita jing tha jong ke YouTube tim mo tang ba kabun kam bat kaslem pat bat ki video ki ba phi upload kindu kamai tena kata kadau ngadon hangne ban pensilem sepi ki YouTuber ki bam pat ngat hakane ka pot mentang ngadon ban yathu ipi ke baka YouTube ka khang ban pendon kam mo ya ki video ki ba himla ban upload ha channel jong phi bat ba lada phi upload ya kum kita si video pingat haka reuse content nakata kadau ngadon hane pensai ke ba phi de ban le bat ke ba phi de ban le perlok bi ba phin like na gane ga reuse content ba phin like na ga jing siapan ngat ha reuse content ka video ka ba phi sna ka ba phin mi ha ka YouTube channel ka jong phi ka de ban long ba kino ki video lang khot ki ba phi sim na ki wei pat ki rensan humor rensan social media kum ke Instagram kum ke Facebook sim me video pila ban sim me kita ki video tang ba pide pat ban bu ki komen pila ban keren ai bat pila ban upload ndai la pi upload be kum to kum bakalong kinom la ban yo kamai bat pila ban ngat ha kata ka reuse content pila ban sa ka channel jong phi kala ban sa strike bisa bandu ya ka monetization ki video ki ba phi ha ba ring video ru barobor phide ban penmi ya ka sur lejong phide pentikna ba ka video ka de ka ba phi sna hi de but ki video short video ru ha ba phi la da phi sim na gwe ki platform mo kum ki lane na ki show na ki ba phi record na ki jaka badan ka jing shot sobha ka jing shot new year ka jing shot you phila ban sim ek video tang ba phila phiha pat ban penmi ya ka dur lejong phiha ban comment phiha ban karni ai phiha ban pentikna ba hidan ban talam lem ha ka video
namar ke YouTube kelak hang persya ba kino ke YouTubers kim day ban sim yak video jung giwai barla da fisim yak video jung wai pide ban edit pide ban penmi yak sur lejong pide ban penmi yak dur lejong la ban le hak ta dur kum ga reaction video perlok biye ngapen seluruh ngapen ngawapi ba barbor yele ban snail jongki video bat jusim na giwai bat khamtam le kini bunsin ni jusim yak video ki ba viral mo ki ba leseng ni perkhat ba kan ya yu ka channel jungi kin bun ki subscriber kin bun kinang page ten rai kito ki video le ki bela bunsin la upload ha YouTube ong pin sim ya gitu kena bai 100% pingat haga reuse content ke channel jong pi kan sasya khang bai te na kata daw ban like na kita sim ya gado video tang ba video ban comment hak video video ban kran video ban mi ke sur lejong namar perlok bi saskori kene namar lada pingat haga ne go pot ong pin wadi perlok ban yarap rong bakin yarap ban pen yarap lem kene dan bala tang balamat utau kha utip tengaru ngalamat ngasla le research ngalawat bene ngalalap ye ki daw papenlong ya ke channel jonga ba ka YouTube kan khang ya ke jingka mai pisa jonga na YouTube perlok bi ngangai scam ba pila ngotu himulo melabat la da film ngotu pila ban nganbu ya ke Instagram jonga nganbu ha description ngan sa bu ya ke link Instagram jonga pila ban follow ha Instagram jonga but ngan ai nomor phone pin sa phone pin kali benya nang ba hero pin nom jia kumba jia manga pin nom bun kam but sisin ba pi la yo ban monetize pin nom bun kam kan long bai ka biya ibe ya renti pin yo kamai bai da ka basuk pin nom bun kam dan kam ban bu ban apply dan kam ban bu appeal dan kam ban bun kam dan kam ban susi dada pile lale da kata gajing bishar bnya insuk ira de tetang kumne hi ngai ki perlo YouTubers ki ba bompat jumat ya kane ka opot ki bompat mat ya kane gajing tinsa like na kane gajing tetang kumne hi an pun kut na kane video ko blai sibon